Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kino yalam ka new trap achik national movement singkmi hapo ka yalam president kaseng uba lamprang kharbani hakasngi pelai ka khat pratarik noitung arajar arab saw kilalek bani kendu ya director general of police ka kong ida shisha nongrang bandawa khot hajir ki BSF ki badon hadangar bad habalat khaput bad kari Bangladesh nalor ka jekren bad kiwe de kimar uba lamprang kharbani haba kren chikla pathai kubor ulayatu bakaseng kalayo jingtip bakidon ki breu ki bapha rungtu ki khar Bangladesh Nakabasium shipu hajar sikli breu banyo rong haga jela kumta halor kene kalyang kaseng kadawai ka DGP bankot hajiri ki BSF ki bapet hakite kisnong ulo ongru bakaseng kamkwa ka jelam khalaya kan kelalong kum ka agar tala ka baki trairi kelarit paj halaka jong ka jela hagani ka jing kendu kaseng uba lamprang uletu bana kalyang ka DGP kala kular ban sasimkia halor kene kimat bakaseng kala pensngau meeting ka jong ka MCC bati madam DGP ilaya thiri shibun kege dinrai kawai ka ba kham kosan kalong ba yuan bani kendo ya IDG badai ban khot somon ya BSF maten po dangar balat namar bang yo komplain ba kidon ki bari jale ki Bangladesh ki wan rungtu na Bangladesh dari India bat yo ru kuting tep ba kidon ki na husnong jungi nang tei khasi bat karo ki ba sim sipau hajar na we ko bangla tengis kila ya kan le thiri taiwa na mal bangi sutu ba ka jingwan rung ki bari se negeri be ki jungi kalong ka mama bat ka ba mensau ba namar ban su ono tanggine ki barjala ban lopang ne rung la iya de kat no tam kin wan nang tu nang wan rung ki khar Bangladesh namar ngi sutu ba kajing wan jong ki poiwer ki poihap khamtam ki khar Bangladesh om tang ba kini ye kayo kam yo jam jong ki samla jong ki nong ki tari muluk henry marngi ngi latip lupang selap bor kum ki seng balang ki bari ki wan hang ne hakadur kum ki nong bala henry ki le pat ki kam lai pujai ki kam sneu kum batu kali tu ka them bar ku bajia ha ki snem badat ka jingsha generat shoskor hosnet bat ngilaya discuss ma bat I madam ru ila kular ban singkya yang ne kam namar ngi sutu ba lada kum ki trai muluk ngilong ki minority hal ka jong ka jala hal jong kari kamut ba klempep ba ka jalam khlaya kan salong ka jala kanong ba akar tala ka bar tikum ka jaj benreu ngim kwa ba ka jaj benreu nyotrap ka jaj benreu ri ka sejentia ngilong kum ka nongba akar tala ka baar namar hangti hapo Tripura pila jui ba utari trais nong ula kolong ripai bat ka ba kham septing susu kolong ba ngilai discuss ba bat madam kolong namar ba menta kidang wan kini tang ya ka kamai keji kidang wan le etang tilau project te purukom kam sneu tu kali tu baj ba komentar kan wan kapor lada kine ki jaj benreu ki banabari ki labon paj kin kini ru saya kam sensal yo ka mama yo kin jit lo jong breu le jong dong mikmat kum belajar ki ki jela te tak tahu ngida kum ka jaj benreu sokya bat ni so bat ai kublai kerpang ye madam bu iba ila kular ban tresitom bat simkhia ye ke benta ka jingma ba jingma sau ka ap yang kum tari muluk lada ki bar jela ki bari ki wan rung kertlep kat benang me ki por kat me ki singi har ne kri ke te ki don ru ki isu ki bang ya discuss habade ke jing jelai ki kamsneu handranting ke jing jelai jong ba ke jipen slam ban balaj ki resort police dengan kwa ba I astan satri ba in brief yang lain kalong ka brom ka bakrap mo mang meneksi na yo masya kudu ya TGP di bedai ru TGP ba nongkom na ka liang do kino ne di ban pet ya polis berway te mana kumba ong presiden ila de hiban ya kren bun ba ki tupik ila kren te ni tanap ha long ka karkom ya kunu jumi ya madam mat ida shim hiru positively ya ka suggestion ka punya te hadin ka tu jingkren jong presiden ka ong Jepang tu ki mender ba wandung na po Bangladesh bat ki brio jungi ki ba
Yashim kabu ban kamai bisa ban undung tu yang kuil kau bang. Des ngila ekran lu ispang nakam kerja. Namar ba ping i ba